Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ka Regional Committee jong ka West Khasi Hills District ha ka jingalam jong menteri ka Sorkar oba Renington Lengdo Tengkar kala lum ya ka jingalang ha Trisem Hall DC Office Nongsan ban yo sngo ya ka jing yakren bat ka jing ai jingmut ha bayade bat ka jaka kaput ha bedeng ka Assam bat Meghalaya ki badon ha ki benta jong ka West Khasi Hills District. Hakani kijingelang ladon langru uba brolding nongsej menteri ka Sorkar Jela uba Maximilian Bersat MLA ka Nongstoin uba Kimfa Marbanyang MLA ka Rambrai uba Banjok Pengrup MDC uba Jambor War MDC uba T Langwa Deputy Commissioner jang ka West Khasi Hills District uba KP Pangnyang Presiden Rangba ka HSPDP kinongelam Sengbalang bakentup ya uba Robert John Kadarin Kisirdar Kisim kibadai pet hagi jaka kaput kiriu pokmat bat kiwei. Kami komiti kadai kadur jo kajiksim ya views bagi opinion jong ki members dalam komiti ki bagan top ya kinomik mat pedba dan ki MLA dan ki MDC nata ki donru ko kastu konsul di kilawan nikmat MDC kumi EM ilaka nata ki donru nata liang joki legal advisor kastu konsul bagi li abani ajumut ki ajumut kodor kidon ro nakaliang jong ki hima bat nakaliang kisnong ya kiba la include lang hakade committee ki katto kadengot kira ai ki ai jumut ki bakodor kaba ikwa bakandon ka long lasting solution banyak pembek no yo put usam kebede ka Sorkar Meghalaya bat ka Sorkar Assam hendai ya ki ai ki ai jumut ki bakodor pede nganom parla ban kren pegba api gitu tok bo subhalong ki bayasya ekene yin nomor bah ki ka case pitip ha kalong sensitive tinggal ya keren ro ka close door meeting nak bang terpat bagi orang ba ki baro kiblong ki bamantoy kiblong ki bah ban publicize ban itu tendre yin la ko bhatam ki members ki sim ni kata bakum ki sim jikir klik yin la ya ko bhatam barwanra ya kene ka solution ban la na beri ki put usam hapdeng ka Sorkar Assam ka Sorkar Meghalaya TLC isayo ikini kijitip khamha hadin ni kebagin sayo ban submit iki kran iki ajimut nang ne sya ka state level bardu ngin sayo bandon kan ke joint committee hapdeng hakabala constitute ikata committee ru ini regional committee hapdeng jo ka Assam kan Meghalaya tingin yo ban ikran manra ikini but kijitip kiwa khamsai kan de inda hakaban nakaliang jo kan ke joint committee pada juga Assam kan Meghalaya ngila poilang kini menjur ya kita kijik ajemut kin sapoi sya kini ki level jong kini ke arti ki state haka chief minister level balla sekretari tangkata ya ba nakaliang jong kini ki arti committee haka chief minister level committee haka bakin sayo kan keren pagpa ai kijing keren ya kai kijing ajemut bari kijing rai